Voice of the People Party kapenyapat ya kajat benriu. Kidon kita lagi baong kumta. Kidon diberi kita penyesalian yang iba ke BJP. Ban pendi bangi de kinong penpat jat benriu. Hendak ini kan pia penpat ya kajat benriu. Kidon kita kena yang ini. Yang baga Voice of the People Party kan iba persak Katolik. Kiong yang kataru. Kum kata kajingkran kiwan ban keren. Ganoi pia ka Voice of the People Party. Ngimpet yang nuno benta jong kaniam. Ngipet ya kajat benriu kum gawe kajat benriu. Habang ipen yang iki kandidat. Kini giway parti political party yang bau neu kandidat jong ka BBP udeng nong way. Umdi fresh nong. Wat larau tu priu syong tu lagi post nem. Kidang nur ba nong udeng nong way. Kiwan ra ya kajing epat. Hapren uta ubang yang unong way baru trash nong. Kadi kaju kajat benriu. Hindai nyapat. Kata kali. Kapang ikwa. Kum na kalian cakap parti ban pensa jadi. Bakam don kum kata. Kajing le. Kata kajing kena kolong. Tang kajing kena krem akor. Habis ipen jaga Voice of the People Party. Yang ba kajat benriu dan isyong Achanda Hills, Hari Boy, How, West Khasi Hills, South West Khasi Hills, Pisyong hangno, kadai kajo kajat benriu. Penat ba menakani. Kadon kajing persang berong. Baga Voice of the People Party haswak MP election diong bakan nom la mansut hit Achanda Hills. Balai giong ya kata. Kadon kadal. Kikwa banwan ra ya kecing punya fera pedeng kita kikasi ke bagi yang bat kis pena kijaitia kumno kani ke parti BPP hatu apor ki persang man penong kumne bau baar dan udai uba isi senteng giong kagir giong ya kata kikwa ban penyapat na barbalay ban job election kim salya ban parya ya gajak ban riu tang ban job ya election dengan nong eti kakambha ya ka Voice of the People Party ban rem ya election ladangi hab ban pia ya gajak ban riu jogi hangapor penyaki ya ka job preservation policy benca muslim idang lek ban ai kata kajing ajing mut jongi saka committee ngiyong ay yang itangkat ka bangi day hok banyo Katong kajing dan beri ko jongi. Ngem kwa tam ngem kwa duna ban ngem kwa ban pendu ya giway par kijat benri gibadai hok ban yo. Ngem day kilalot ken akor. Banom don syo kata kajing etemlem. Hendai don pat. Kita giba ngiong kinong yalam ba giba kami ladi bagi day kinong yalam. Tang ban job election ha constituency gidongki. Kim saliaman pensi udur ya kajat benriu barok kawai. Kimi ya kata kajikran penbi ya tak kasar banong. Ai ya kan reservation 10% ya kiwai pat kiriulum kibadan hakane kajela kajongi. Namar balai bahaka constituency di dongki hibun kiwai pat kiriulum na kiwai kijat benriu. Namar ban job iki election ban job ya kata election na constituency ki kwa wat ban bu ya kajat benriu kajongi hakajing em kim salya taman job election na constituency bajong kini kidai kita kinong mikfat ke bangidon iba kwa ban job election tang kasan senam ban job na kato constituency kidon kinong yang am kejongi kepa kim salya wala takang ngam gejala hendrai ngan penbiang ye gitu constituency kaba ngangami bangan job election arpo laipo senam bat hadu bangan asong haj kim salya banyoi ya gitu ki bombut ya ka parti bakin dok tang makin yo ban penbiang ya gitu ki sebut ya ki kata ka politics hari ka jala jeni na pimpola pa ba
baka jela ka jongi kanangam namar badon kita ki elek politics ya kaban le silang khmat kani baka kwa banong ya ka sarkar MDA kebamelin banong bangi ay ya kata ka development tang akitu ki constituency ki ba mikmat da kitu ki badon hakabor ngakwa banong ya kani ka sarkar MDA kani ka sarkar chok jela om chong ki constituency ki minister kini ki minister chong ka jela om chong ki constituency ki chong ki ngim chu ong u chief minister chong ka tura constituency ngim chu ong u deputy chief minister chong ka pin ursla yang u deputy chief minister chong ka Meghalaya ki paiba chong ka Meghalaya ki dei ka siu ya ka khajna la pi shong ho omroi la pi shong ka morun kinang constituency dada pisong hakanong kram constituency hisil ya kaju kakajna kabashong gitu kinong tebut kibadon hakabot kim siu tam ya kajna nia siu kaju ya kakajna kanong ipi wat ubri batya hakajing pang usil kakajna walalu day constituency badon hakaliang persya wat ubri batya ICU ban sayap no udang sil ka khajna berkata ka khajna kampoi sa ki MLA kapoi sa ka plating ka trong sarkar bat mano ba penankam ya kata ka pisa kade ki dei ki minister kim don ya kata ka jing sulem bat kim don ya kata ka supa banong bakane ka pisa kabala no senyang da ki brio baro jom ka jala but om di tang jala nganong ipi ngile ni yo wat na ki priyo ki basiu khatna na ki waipat ki jala ngin ai in ong bangin ai tangi tu ki badon ha ki constituency ki jong kata nganong ipi ketika politics om chong ki nong elam hendai tang chong ki priyo ki bakwa ban job yak election but kim salya ya kalawe jom ka jala ka jong nagaliang to voice of the people party ikwa ban wanra ya kani benong baka voice of the people party ka kwa ban pinyatli ya ka jat penri ko jongi ni kwa ban ong baka jat penri khasi ka jongi ka dei ka jat penri ko bakwan kam dei show ko to ka jat penri ko bayapat wat ai bagin nya pai ta kaniam wat ai bagin nya pai ta ka than wat ai bagin nya pai ta ka tien ka thuli ki jongi ni long ka wei ngai tanap chibone haini por ba menta bakum do kinong ruai nakeleng saudong kari khasi jantia ka jongi kirwai halaki jong ki kitien ki jongki bat habing ngap ya ki ngisau tiang ngisau kemen cibun baga kitien khasi jongi kalong kabaring spa ngisau sorong ya kata ngisau tunat ya kata hendak hap beneng jongi jingmi jongi takir komruai bikin tin baper bikin tin senong hendak nyipet bakita baro kidai kijing ruai hakakin khasi kata kadai kapagi dei bersio sorong natara pai bang ya khot ya were hi banya snok tilang baga voice of the people party banom ailat ya kan politics coba cing penyapai kan politics coba cing kwan ka politics jong ka jing le sidang khmat bakan yo banso thiet hagi namar bakan ne ka pensniu dur sibone ya ka jala ka jong bat ladangi ngop akum kata nganong ipi long ki paiba bat ngilong ki breu ki babi hak bayai bagani ka district council election ya kwa banyakran hindia ki wei ki political party menangani apa ki ba pila kersan ya voice of people party ki wan manong baka MP election ke ya pen ke MDC election haga MDC election liban ji di breu om ya ka party ki wan bat pesutu ki party aja ki constituency beper heneng nong ipi nakaliang to voice of the people party ka politics kare gaju election kare gaju election MDC kare gaju election MLA kare gaju MP kare gaju namar balai ni pinmi ya ki bre ki pan sakri yo pai ba lada ka thong kare gaju ka thong man pinmi ya ki nong sakri ya ki pai ba kanong ipi kata kating pensno wanong ba injit om haka parti hindai
haki simet ki kandidat kata kalong bakla ka jing bakla jong kani ka politics hakasi cande hil jongi hadu bagi wei ki laban ong bakadei ka politics ka baya pat ya pra dei na mar bangila pensyong nong rem ha ubriu om ha ka parti nganong itu ladang idang pensyong nong rem ya ka politics ha ubriu kane ka politics jing ya pat kan yai beteng bat ngan ong yu pila da pikwa chief minister ko bo kren I Dr. Fabian dingdo mene da pikwa chief minister da khasi nangane sakpat da lei pinamyo da dang idang jit ya kata banong I jit yu briu om ya parti da rapai ba I don kam ya parti ka parti BBP balai ni ong don kam kalong namar ba ka BBP ka don la ka jong ko nong rin ka baskam Nia phene ki wei ki party ha voice of the people party ya ki nong mi khwat ki jongi ya ki ta ki nong yalam ki jongi ni kwa bo pai ba on pe ngor on bisa bar om dei tang pai ba ringkat ba ka party ni pe ngor ni pe ni bisa ni ta ki MDC ki MP ki MLA ki jongi bakin ya bakin sekri yau pai ba na kalian jo voice of the people party ngenom Syongklik ti ya kaban kat babon ya kita kinong yalam gijongi lada gile bakla lada kim sekri maknayu pai ba en ginom hi pai ba ngin ya don bentalem bethi ban penbei na takada kalian jo voice of the people party masin job ya ka MLA election ngila sei ngila tho da kasi ki saki MLA banong ba kanega pisa MLA scheme hidai men penan kam ya ka hakalenti ka badai da ka basit da ka basay bat da ka baki pai ba kentip nang baka sitting ka jong pai ba kanom ja kiwei party kemle ka voice of the people party kale kiwei ki party kintip la hi penan kam kumno ke MLA scheme tang la da ki I ba free job iki election kan ai ticket ni yong ba hinam ai ticket ya ki MLA ki bompenan kam hop ya ka scheme chong pai ba kata ka thong dada phi pai ba phi ka sane ko kita ki MLA ka ba ka voice of people party kam ai ticket show la na ki MDC na ngani sa khawat ki bom ai ticket show la what happening chong ka jinglap ko jongi ba ki pran kam pak lagi bisa chong pai ba nganong I phi kata ka jing thu ko jongi ba ka politics kan long ba ba kanong one show Dadara pai ba ngidan kam banaya dan tilang ka VPP bak ki pai ba. Warai ba kita kijing persoi kinwan. Dada pidon ya ka thong, dada pidang scam ya ka thong. Bat ngam don ka jing artin, ya ka jing scam ko jopi. What about one ka jing persoi? Hagi kindet si short election, kinwan ki ying ko jopi, kinrong ying, kinle isen a. Kinle ko gitu ki priyo bodon ka benseng ko ba. Kin pen kam ye phi lalagi wan ban ai hi kong bong iba aden ong kublai sibun ngamen chua nga sait ben chua nga rong sait ong ye kata na do men chua nga sait ong ngarakwa bandon manu ban rung hai jo nga barwan ai pisak nang banganyo ajing sneng ndayom judon bade dan bok hi ngam kwa ai ben pen jeklia yakti hendai kum ong iba aden ladagi ai hi ong kublai sibun hendai Hindi ban bakla na kalintiya sa pi ay ba kata kathong to ka voice of the people party kathong ka jong pi kathong jong pai ba namar ngi mi om dei bagi kwa ban long nong yalam ngi nga sai ong mangiladon si buon ki party regional rukatuhi national rukatuhi ladang yalong nang ko balong baki kamdan jingmut ingi ban ya pelupor hang ni kamdan jingmut Hindi ikwa ban wanra ya taka jinggalan atau kadang niseng ya ka voice of the people party but ya ta fili kiwei haba ki MLA kilalong ki MLA tangkat nu fili klapher ka sedo lapher ki kali lapher komyang henry aga VPP pinlap kirong kumju kilon kiba lingo kumi ba bright Bidangnya dekat tu ke Altu 800 skanhan. Ke Altu 800 ke bainya kan ke skanhan kan baik ke brand new. Nyelek jinglek lang badi ba bright. Nyelek dekat tu kali. Wat habang nyelek sabah juga statement conference. Kata kadai kanong rem jong voice of the people party bagi
MLA ki nong mi khmat ki dei ban sakri yu pai ba ban nong yu phi lada ki MLA ki MDC ki trai hok na ka bataw pai ba ki pai ba kin yo ya ka timun pai kata ka dei kabang akwa ban pensa si phi pai ba ya ka voice of the people party